Peit kai ka kai la biang shen taïew. Hello paralok, welcome back to my new video. Te mynta ka sngi ngan leh video kumne, ngan pyni phi ka rukom design jong nga mynta ka sngi ha ïew Nongpoh ma. Te sa peit ïa haduh ba kut jong ine i video, kumno ka rukom shong die, kumno ka rukom pyrta, kumno ka rukom kren customer ha ïew. Khnang ba kin tip bha ïa ka design, te ale mynta ngin ïa peit mo, sngewbha peit haduh ban da kut kane video khnang ba kin tip. Ale. Le, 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 100, 50, 100, 50, 50, 100. Man rai ne ba stang. 150, kim peit la peit sa da mar ba thied da. Peit kai sa kai la biang shen taïew. Bes. Peit. Ne ban ïa rangbah, 100, 100, ban ïa rangbah, bes ba. 100 kawei. 100, 100 ban ïa rangbah, 100 kawei. Ha. Bes te. Sa te serum dan. Rem te formal, 400. What's to? Itu rum la ïoh hi. Rong ïu ïu, rong ïu kwah. Pas ke. Kat ba upload ro video ro. Haj man. Leh video. Best ma. Le, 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 100, 100, 100, ban ïa rangbah, 100, 100. Skat 150, best bha, ni bla ro. Le, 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 ban ïa rangbah, ban ïa khlem, 100, 100, pynlong ko 50. Le, le, le. Te lada kane video ka poi 100 like, te ngan leh pat ha ka next video kiba kham itynnad shuh shuh, khnang ba phi ruh phin nang tip. Mo, te sngewbha sa like, share ïa kane video. Bye bye.